don katut kan itli kirai ki milasim na kaliang jong sarkar hak bedai bat ki jaka mane blei ki jaka long jiaseng ki babaro sikata ngimsya te menta ke janmit hadin benglayo ya ki report na baro ki deputy commissioners bat kumjuru na ke jingkerpat jong ki seng niam ki baper ka sorkar kelasim ya karai ba ngin sya no ban play ya kini ki jaka maniblei nadu ka khat riu trik ubnai agost ar hajar ar phawai tamba ka capacity ka jingwan syakini ki jaka ban maniblei kamdei ban palat ya ka 1/3 na ka jingdon jong kitu khot halaki jong ki denomination. The second decision which